Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Everything you say to me takes me one step closer to the edge. And all of us a break. I need a little room to breathe. 'Cause I'm one step closer to the edge. And I'm about to break. Arngut ki briew kiba la shah rah bor ha ka kynhun ki runar nonglute ki la lait im da ka jingïarap jong ki pulit ka Ri Lum Garo ha ka 10 tarik u Naiwieng 2022. Kum ban shu pyntip hangne, ki pulit jong ka West Garo Hills District ki la pynlong ïa ka jingbuddien ïa kane ka jingjia hadien ba la register case ha Tikrikilla Police Station hapoh ka section 364A, 506 jong ka Indian Penal Code, hadien ba uwei u briew ba la tip kyrteng kum u Bikash Chetia na Guwahati, Assam, u briew nongñiah taxi, u la shah rah bor ha ka 4 tarik u Naiwieng 2022 na Tikrikilla. Hadien kane ka jingjia, ha ka 9 tarik u Naiwieng 2022, ki pulit ka Goalpara ki la pyntip ba uwei u khynnah u la shah rah bor ha ki runar sha West Garo Hills District. Halor kane ka jingjia, ki pulit ka Lakhipur Police Station ki la register case hapoh ka section 365, 387, 34 jong ka Indian Penal Code. Ki pulit kiba la pynlong ïa ka jingtohkit kaba bniah halor kane ka jingjia ki la lap ksai ba ïa kine ki arngut ki briew la rah bor da kajuh ka kynhun runar kaba ïakhleh lang na ka jylla Meghalaya bad na ka jylla Assam. Da kane ka jinglap ksai ba ïa kine ki arngut ki lanot ki runar ki la pynsah ha khlaw Dibru Hills Forest Reserve kaba don hajan ka Bamandanga ha Gaptuli, bad ki pulit ki la pynlong ïa ka jingkhynra ha ka 9 tarik u Naiwieng 2022. Kane ka kynhun runar tang shu ïohi ki pulit ka la synreit kuli naphang bad shipor ka la mih ka jingïather kuli kaba markylliang kaba la neh haduh 3 minit eiei. Hadien ba la sangeh ka jingïather kuli, ki pulit ki la ïoh ban khang kdong ïa kane ka jaka ba la jia ka jingïather kuli ha kaba ki la lap artylli ki met ïap kiba la thiah lyngktar bad ïa ki arngut ki lanot kiba la shah rah bor. Na kane ka jaka ki pulit ki la ïoh kurup kawei ka suloi AK rifle, kawei ka pistol, kawei ka pla ba la thep 23 tylli ki kuli jong ka suloi 7.62 mm bad khyndai tylli ki kuli jong ka pistol 9 mm bad kiwei kiwei de ki tiar.